Kohemen kopara bayir hautrai Jesus Christ. Ki jimpule mendakasngi ki kot ki ver yangi ban yale shitom ban shongbam badotrai habene. Ka jingim jangi kabamenda kalom ka jingai lahat yangi iwe paiwe ban penkre ban trang ban treshitom ban yorung hakahima uble ban shongbam badu. Lada pilas ngabha naka shiti jongo Paulus bakoy shagi Rom ngiyosngo kumno ngilaban penkre yalade nyakabenta kaneka jinglong jonga hima. Ngaben pendrit yalade ngideben snowulam yakiway ngideben yakershan yakiway ngideben yakendu yakiway ngideben duay nakabenta kiba leben yangi but ngideben don ka jingyasilok but kirikoy ngideben don ka jingid yakirikoy ngideben don ka jimba mensiam but nang tao Paulus bakod ong malla pa iway mangi ngidon halaki jongi sap barro mangi kiba im hagane ka perte ngidon ka sap tendeng yim jus ngautu ya ka sap badon ha pojongi manoba ai hangi ya gane ka sap bade uble lemba umen siem bakoi ngidon ka sap ban i ngidon ka sap ban yasulak bat kiwe ngidon ka sap ban shakri ya kiwe ngidon ka sap ban pus amriki ngidon ka sap ban pendrit yalade ngidon ka sap ban hikai ya kiwe ngidon ka sap ban kindu ya kiwe bakin kala ka bamot ngidon ka sap ban yarap ya kiwe ngidon ka sap ban duwai nagavenda ki bale ben yangi but ngidon born jait ki sap bale uble ula ai hangi ya gane ka sap bangindu pinkre yalade ban shombam bad uble happening baro ka sap but nangda Paulus bakuduang ngideben kiar na ki kamsuniu kumno ngilaban penroy ya ka sap ban kerku ya kiwe kadba ni yale shitom ban pinduno ya kita ki jinglong basuni hapojoni habangis ngautu ngadon kanega jinglong basuniu ngade ban trishitom ban pinduno kata ka jinglong basuniu kenamba ya ki sap ban kerku ya kiwe kan roy hapojoni tengimde ban ailat ya ki jingsiniu kin say but kin roy hapojoni Henry Bonsin kaya ka batang jia kibriyo kiba bishni ya kiwe kinang yai bishni kibriyo kibe tar ya kiwe kinang yai beta kibriyo kiba tarais niyo kiwe kinang yai tarais niyo but kabam mod don jinkala eye kibriyo kiba mlin ya kijimlin basiniyo kiyai le shile kaju Kalamda perkat ladang ni sakut kumne hakene ki jingsuniyo nginumla ban shongbam badutrai habani tinagata kadang ka gospel kadang penshai shushu ya kane ka pa ublay ula penkare ya ka jingkawai utrai ula penkare ya ka jingkawai badula ula kotru ya kibriyu bade banwan shimbenda balay upin kare ya jingkawai bangin dup long kawe bad kata ka jingkawai bangin yatli bad kane ka jingit ka jungoblay ka jingkawai ka long ka daka shinjong ka jingit haba shakot yano kaya ka jingmut jong ta ka jing shakot baki id yapi ki burom yapi ki kinmau yapi ki nyukor yapi bad hanne uble ukot utrai ukot Henry ya ke bala shakot kim sautu ya kata ke jingmut jong bala shakot yaki tekila stamban wad buon gi daw ngadon ngala thiet ya lingka ngala don ban ngadon kamban leit persyang ya ki masilur ngala dep shoot dep la shongka te ngam light por buon gi daw kane kalang ka daw jong ki briyo jong kane ka parte ki daw lingka ki jing tre jong ki ya ki jimbun kam jong ki ya ki jing snga bah jong ki na mar kene ki daw buon ki briyo kim ken kordor ya ka jing kawai kang ne jing kawai kala kabangala ong ka jing edo ble ka jing isne jong ble ya ka jing koi jong ble bat ka jing kordor jong ka kardan ka ba uble
ulabu nagabinda jongi lemba ujisu kalanga bane henre buon ki briu kim ken koridor ya ka nega jingkot but kim ju pindon kamru ya ka sap jonki ban kamai ya ka neka jaka kaba ujisu lapu kaya kaba ujisu trang bangin shong bam badu bangin yasulok badu ngin ya jan badu bad ngitrang ya ka neka jingi henre ya ke ba shakot kilom mangi iwei pa iwei ya ke bela shat jid kilom mangi iwei pa iwei lada ngi sang ngi stang ngi yai beteng ban penat but penne persha ya kene ke jingkot jongo blai kai ke jimma ublai un ino yangi hakata ke jimbun kam jongi ublai un ino yangi hakata ke jing snobha jongo perte ublai un ino yangi da kita ke jing wat dau badu om mat kinsa haki dau babun jongi ngan le wat ya ki bam don kano ka dau ban kang ya kane ka jingkot jongo balai mano bam don kino ki dau ki ba up ya ka jingkot ya ki ba do ya ki ba de ko ya ki ba de kutti ki jat damar ki up ya ka jingisne kai ka jimma yangi lada ngisno biang ya lade habang ngisno dabun ke baro ni kerlalang ki pasarong bad ni ong wat ubleru ni laban im henry don ki jait bruyu bas ngautu kalam jingis ne uble kalam ke jingi doble ngim laban im ki kita ki bruyu manu kita ki bruyu kide ki bruyu batu kilong ki bruyu ba badon bhapada imbon ke jing shale beile se kita ki bruyu ki sahaye haki yo ka hat badu trayula on pale kot yeki nakalendi ba nakalendi rate bakin manrum namar kilong ki briu bambat yomad yeki jingid na mano henry ki kloy ban kijit ya ke jingid hapaterwa mangipat ngilong ki bakomno hadu katno ngilong ki bawat jingid hadu katno ngidon kam jingid hadu katno ngidon jimma uble hadu katno ngike koridor ya ka baneng haka jingim chagi nakata ka daw ngide ban sautu ya kane haka jingim namar kapor kadang dona menda wat ya ke badang jia haka Israel kala ban long ka jingstang jong ka ere ka e kaban senang wan tinaga ta ka daw ngide ban sautu ka jingkot kala jan ka jingkawai kala jan ya ka jingjid uble kala stang banjia leze kan sawan telep yangi kindit kinsan ladangim bat pen keren tengidon kamban sautu naki dakishin saudong jongi lese uble udon kabashalindet hapadeng kine ki jinge baro kabang yo i saudong jongi karamba ngelong ke bala kre ngi ki bala shakon ngenom kentai ngi pendon kam ya ka sab babun jongi sabban duai sabban sautu sabban shempang sabban ya trilang sabban kongu sabban hikai sabban penslur sabban map sabban kurku yekiwai ni haban pendon kam kanamba ka jingkot jongo balai kalong ka pasai so ha ka jingim jongi tongin sange ban pinbun kam henre tongin long ki ba pinbun kam baru jisu bat ka jingkordor jonga jingkot ka jongo jisu be it karku kardo yangi pensle yangi dakane ka jing so tu ha ka jingim jongi bangin nom kindran din bangin nom pinbun kam henre ngilong ki ba kloid men siam bangin long ke ba kloi ben yesulok bat ki rikuit bat ka jimba jangka balang bat ka jingkuit jangka balang kenamba ngindup shem bangindup lap iame ha ka hima bene enyaro yau trai Jesus Christ Amen.